Beratno ya katpei jonga hakatliu nala lada umla ban bishar ho kiyanga ong u engineer u basim ya lakajong gajeng im da kabakanno baka shaleben hakatanga bat ikmiki pa jongka kane ka cingcia kalaja hapo itawa jongka jela Uttar Pradesh bat ula ong ru ba don ki an ki kanun ki ban ya da karpang yangi ki senrang une u engineer u ba life nam karta u bakarteng u mohit yadap bala penyap yala de ha itawa kabadon hapo kajala Uttar Pradesh daka bastin pasi haka wei ka kamera jongka joli hotel ula keren ru haka video swaban penyap yala de u mohit yadaf ula lejrung hakatai ka hotel min kasni thoding kinong tre jongka hotel kilawan ban pej hadin ba sum lami naka kamera hakata ka step ka babut bat kilalap ya u ha utlai pasi hakata ka kamera u mohit yadaf ude nong snong jongka Araya district ula ring video ru haswa ba unciem yala ka jong ka jeng hakaba ula kenno ba mau bat ka ying ka sem jong u kia kendo ya ka jing shalaben haka tengah jong u bat ki bahaying hasem jongka ki pulit ki lalap ya ka te ka video naka pun jong u ka ba u ong kumne ladang amyo ya ka jing besar ka bahok wat hadin ka jing yap jonga bratno ya ka tpe jonga sha ka thliu nala ula pen pau ru ya ka jing sote halar ka jing bum don ki lat ki linti ki an ki kanun ki bala banyo anabanta ki senrang ki baya kentu yakum kane ka jingsha leben na karmen pin yu i kane ka video swabangan jano na ka perthei ngan sim la sim ya kane ka senjam la don ka an nabanta ka hok jong ki senrang ru ula keno juru ya ka kni jong ka tengah da ka paong bakala pelong ya ka tengah jong u ban penduk kun hadin bakala yo ya ka kam hinong hikai school hapo samastipur jong ka jela Bihar Uyadaf ulaong ba mau ba katengah jong u kilaya poi kha lakum ba hinyo snam aa ulaong ru ba sum ladawa pisai yaka haka jing khawai songkurim batka namar bakadai ka jing song kha da ka jing it ka jong u henrei ka tengah jong u kala perngam penban ya u ban ujor da ka mukuduma thop persai ya u bat yaka ying ka sam jong u lada register ya ka ying bat yaki mar ki mata jong u haka kerteng jongka Uyadaf ubatrai kum field engineer haka wei ka company semen pula penkut yala ka jong ka jeng im daka ba upan mapru nakik mikik pa ki jong u namar ba sum lala ban pendep ya ka jeng kmi linti jongki nakaliang USP ka city u abhei na tripati ulaya thu ba ki jingcia ki ba kum kine jong ka jeng penyap yala de daki senrang kila nangkeu ban sepetkan mau min sam snam wei u engineer u ba lai pusau snam karta ubakerteng u Atul Subas balak peniap yala de haying namar kadau jong katengah wei upulit lang rutru hapo kanong ba Bengaluru balatip kerteng kum utip pana alugur ula penkut yala kajong kacing im tang namar kum kine hi kiju kidau wei ubreu ubakerteng u Manaf Sharma ubadei unong tre jong katata consultancy services ula peniap yala de halaying hapo agra jong kajala Uttar Pradesh tang namar kum kini kidauhi kabalaja hau benai feb jong menta usnam unero ula kentu rupun sen ya ki breu ban perkat ban keren sepang kahok jong ki senrang ru tang kini ki kubor koble shibun ngin sekundupat haki wipat ki video